Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. Ki nongtrei jong ka karkhana pynmih dewbilat kaba la rim tam ha ka jylla, kiba don hapoh ka shatri jong ka Mawmluh Cherra Cement Limited Employees Union, hynne ka sngi, ka 20 tarik mynta u bnai Nohprah 2018, ki la pynbna ban pynsangeh noh shuwa shipor ïa ka jingïakhih jong ki, hadien ba u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma, u la khot ïa ki nongïalam jong kane ka seng sha ka miej jong ka jingïakren, da ka jingtuklar ruh u MLA barim jong ka Sohra Constituency, u Bah Titus Chyne. U President kane ka seng, u Bah S Lyngdoh, haba ïakren bad ki nongpathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla, u la ïathuh ba ka seng kan ap shuwa ïa ka rai kaba mih na kane ka jingïakren hapdeng ki bor pynïaid ka MCCL bad ka sorkar, kaban sa long ha ka 21 tarik mynta u bnai Nohprah 2018, hapoh Secretariat Shillong. Ka hok jong ngi! Ka hok jong ngi! No solution! No rest! No solution! No rest! Ka hok jong ngi! Ka hok jong ngi! We demand our right! Siew noh! Ka hok jong ngi! Ngim lah ban trei! Khlem ka bam! Ngim lah ban trei! Khlem ka bam! Ngim lah ban trei! Khlem ka bam! Ai noh! Ka hok jong ngi! Ai noh! Ka hok jong ngi! Ai noh! Ka hok jong ngi! Ngi dawa! Ïa ka hok! Em slem! MCU! Ngim lah ban trei! Khlem ka bam! Khlem ka bam! No solution! No rest! No solution! No rest! No rest! Ka hok jong ngi! Ka hok jong ngi! Ka hok jong ngi! Ka hok jong ngi! Ïa ka hok! Ïa ka hok! Ka jingdawa hi ba ngi la buh na ka por sha por kaba dei ba ka tulop ka overtime kiba la sah teng naduh 2013 kat haduh mynta ka sien kumta. Te ka dei ka opportunity na ka bynta jong ngi ruh ba ngi kynduh ruh. Ba sa kawei ruh ka problem ka long ba ngi kwah ïa kata ka factory ba ka dei ban long stabilize noh. Namar naduh ki sngi 2013 ka saw te kaba ka la nang hiar shi nang hiar nang hiar. Te ngi khmih lynti na ka liang Chief Minister mynta u la promise ba un peit ïa kane ka provide. Bad lashai ka sngi un don ka meeting bad ka officer jong ka management bad kiwei kiwei ki higher level kiba dei na ka por ka cabinet ka jong u. Te u long ba un sa ai ngi ka jingtip ha kaba dei ba kine ki dues ka jong ngi. Un sa ai ka jingtip hapoh ar sngi lai sngi. Na ka liang ka jong ngi namar ba ngi la wan na sha jngai, mynta kumne kumne ngin ym lah ban rai namar ba hangne ngi hap ïaleh sa kiwei kiwei ki kam kiba donkam kyrkieh jong ka union. Te lashai ngi la rai mynstep ngin ïakynduh biang hangtei hapoh khmat jong ka factory. Nangta ngin sa shim ïa ka rai kaba donkam kumne ba ngin leh. Lehse na ka liang ka jong nga nga tharai ngin hap ban relax khyndiat ar sngi lai sngi kumba ngi la buh ïa katu. Te lehse lada kam don kano kano kaba long positive response ka mut lane kano kano ka answer kaba mih na ka government, te lehse ngin sa